Wei, ar, lai. Me long bakhraw, me long bakhraw, me long bakhraw. O da shisha ngi mane ïa U Blei u bakhraw, bakhraw, bakhraw. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai. Ngin ïaroh, ngin mane ïa U Blei u bakhraw jong ngi. O Jisu, Jisu, Jisu. Me long, me long u bakhraw. Ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai. Namar u dei hok ban ïoh ki jingïaroh ki jong ngi. U long U Blei u bakhraw, u bakhraw, u bakhraw. O, A Trai nga ïeng hapdeng jinglyngngoh bakhraw, jingïatihnai pyrthei ba sha Blei. Hangta ngan dem ha khmat ka burom ka jong me. Oh, ngan ïai pynbna ha Blei, me long bakhraw mynsiem jong nga, mynsiem jong nga. To ïaroh ïa U Trai, oh, me long bakhraw. Oh, da shisha Blei me long u bakhraw. Oh, mynsiem jong nga, mynsiem jong nga. To ïaroh ïa, oh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Bakhraw, me long bakhraw. Sa shisien ngin rai haba un wan. Oh, haba un wan. Ha ka jingrisa bakhraw. Oh, nangne, nangne ïa ngi un wan shaw. Oh, sha ïing ba un wan shaw. Oh, hangta ngan dem. Oh, Jisu. Ka burom bakhraw. Oh, ngan ïai pynbna ha Blei, me long bakhraw mynsiem jong nga. Oh, to ïaroh ïa, oh, ïaroh ïa U Trai. Me long ba, oh, da shisha me long u bakhraw ha Blei. Ym don shuh kiwei ki blei nalor jong me. Oh, mynsiem jong nga. To ïaroh ïa, oh, me long bakhraw. Me long bakhraw. Me long bakhraw. Oh, me long, me long u bakhraw. Me long bakhraw. Oh, sa shisien ngin rai. Me long u bakhraw. Me long bakhraw. Oh, da shisha Blei. Me long, me long u bakhraw. Oh, me long, me long u bakhraw ha Blei. Oh, da shisha Blei. Da shisha Blei me long u bakhraw, bakhraw. Oh, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, me long, me long, me long, me long u bakhraw, bakhraw. Oh, ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai namar U Blei jong ngi u long u bakhraw, bakhraw. Oh, da shisha me long, me long, me long u bakhraw. Oh, Jisu, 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 Jisu. Oh, bakhuid, bakhuid A Blei. Oh, da shisha Blei, ka long ka burom ba ngin ïoh ban mane ïa me. Nongthaw ïoh ïaroh, ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar khraw long U Trai, ba dei ban ïoh ïaroh, ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar. O me dei hok ban ïoh ïaroh, A Blei. O me long uba khraw, uba khraw, uba khraw. Sa shisien ngin rai bakhuid, bakhuid, Blei ba don bor. Long ka burom. Long ka burom ban mane. Nongthaw ka bneng bad pyrthei. O Jisu, Jisu. O long ka burom. Long ka burom ban ïeng ha khmat jong me. Da don u sngewnguh nga rah lynti sha me. O pynbna Trai me synshar. O da don u sngewnguh. Da don u sngewnguh nga rah lynti sha me. Pynbna Trai me synshar, o me synshar, me synshar. O, khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh, ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh, ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar, o khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh, o ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. O to ngin ïaroh, ngin ai ka burom sha ba dei hok ban ïoh ka burom. O me synshar, A Blei. O me long, me long ba khraw, ba khraw. O me dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh ka burom baroh. Shim lut sha me, A Blei. Shim lut sha me, A Blei. O da don u sngewnguh ngi rai ki kti sha me. Ban ai sha me ka burom, ka jingïaroh, ka jingmane baroh. O rama mama siria la la ba kuria la ba ba ba. Oh, we give you all the glory. Oh, ngi ai ka burom sha me, A Blei. Ka burom, ka burom sha me. Me dei hok ban ïoh ïaroh, A Blei. O khraw long U Trai. Khraw long U Trai. O ba dei ban ïoh ïaroh. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Kpa, me synshar. O me synshar, me synshar, me synshar. O khraw long U Trai, khraw long U Trai. Me long, me long uba khraw, uba khraw, uba khraw, A Blei. O da shisha, da shisha, A Blei, me long uba khraw. Khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Da ka dohnud baroh ngin rai khraw long U Trai. Khraw long U Trai. shisien ngin rai. Khraw long U Trai, khraw long U Trai, khraw long U Trai. Oh, khraw long U Trai. Oh, me long uba khraw, khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Oh, khraw long U Trai. Oh, khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ba dei ban ïoh ïaroh ba me synshar. Oh, khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Oh, ba dei ban ïoh ïaroh. Oh, ba me synshar. Oh, me synshar, me synshar, A Blei. Oh, da shisha Blei me synshar, me synshar. Oh, Jisu, Jisu, Jisu. Oh, me synshar, me synshar. Oh, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Me long, me long uba khraw. Oh, Jisu. Ka ktien jong U Blei, Nyngkong Chronicle, ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 25 ka ong: Naba uba khraw long U Trai, bad ïa uba dei ïaroh eh, u long uba dei ruh ban sheptieng ïa u nalor ki blei baroh. Naba uba khraw long U Trai. To ngin ïa ong lang, naba uba khraw long U Trai. Bad ïa uba dei ïaroh eh, u long uba dei ruh ban sheptieng ïa u nalor ki blei baroh. Da shisha U Blei jong ngi u long ba khraw, ka ktien jong U Blei ka ong shai kdar ïa ngi. Ngi dei ban sheptieng ïa u nalor ki blei baroh. U long ba dei eh ban ïoh ki jingïaroh ki jong ngi. Ha kane ka sngi ngin kyntu ïa ki dohnud ki jong ngi ba ngin ïaroh ïa U Trai. Kumba i la ong i nongïalam mynne, ngin ïaroh ïa U Trai jong ngi namar U Trai jong ngi u long uba khraw, uba khraw, uba khraw. Ba ngi don ka daw kaba khraw ba ngin ïaroh ïa u namar ïa kiei kiei kiba u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi long kumne kumba ngi long mynta. Ka dei beit ka jingkhraw ka jong U Blei, ka jingbha ka jong U Blei, ka jingïaineh skhem ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Oh Jisu, Jisu, khraw long U Trai, uba dei ban ïoh ïaroh. Ka nongbah jong U Blei ka ri bakhuid. Jingkmen jong ka pyrthei. O khraw long U Trai, uba ai ïa ka. O da shisha u ai ka jingjop. Uba ïarap ban ngin jop ïa ki nongshun. Ngi dem ha ki khohsiew, ngi dem ha ki khohsiew. Uba Trai ngi wan ban kyntiew nam ïa me. A Trai ngi wan ban ainguh ïa ki kam bakhraw ba me leh. Ba Trai ngi shaniah ha jingïeit jong me. Naba me long U Blei tang ma me ha khyndew bad pdeng shajrong ta. Sa shisien ngin rai. Khraw long U Trai, khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Uba dei ban ïoh, uba dei ban ïoh ka jingïaroh baroh. Ka nongbah jong U Blei ka ri bakhuid. Jingkmen jong ka pyrthei. Jingkmen jong ka pyrthei. O khraw long U Trai. Bad ki kam bakhraw ba me leh. Bad Trai ngi shaniah ha jingim jong me. Naba me long U Blei tang ma me ha khyndew bad bneng shajrong tam. Naba me long, naba me long U Blei tang ma me ha khyndew bad bneng shajrong tam. Naba me long, naba me long U Blei tang ma me ha khyndew bad bneng shajrong tam. Hallelujah. Oh, bakhraw bor. Ngi mane ïa u bakhraw bor. Sha u Jisu long ka burom bor jingïaroh. Bakhraw bor, bakhraw bor, bakhraw bor. Ngi mane ïa u bakhraw bor. Mane ïa u bakhraw bor. To na ka khet, to na ka khet sha la ki jong ai jingkyrkhu. Oh, to ïaroh, to ïaroh, to ïaroh, to ïaroh. Kyntiew shajrong kyrteng u Jisu. Ngin ïaroh ïa me A Blei. Ngin ïaroh pyndon burom ïa u Jisu u Syiem. Bakhraw bor. Oh, bakhraw bor. Ngi mane ïa u bakhraw bor. Jisu ba la ïap bad la mih pat u sien ki sien. Tang ki sur ngin rai, tang ki sur ngin rai bakhraw bor. Bakhraw bor. Ngi mane ïa u bakhraw bor. Sha u Jisu long ka burom bor jingïaroh. Bakhraw bor, bakhraw bor. Oh, ngi mane ïa u bakhraw bor. Mane ïa u bakhraw bor. To na ka khet, oh, to na ka khet sha la ki jong ai jingkyrkhu. To ngin ïaroh, ngin kyntiew ïa u. To ïaroh, kyntiew shajrong kyrteng u Jisu. Ngin ïaroh pyndon burom ïa u Jisu u Syiem. Oh, bakhraw bor. Ngi mane ïa u bakhraw bor. Jisu ba la ïap bad la mih pat u sien ki sien. Jisu ba la ïap bad la mih pat. Oh, Jisu ba la ïap bad la mih pat u sien ki sien. Sa shisien ngin rai Jisu ba la ïap. bad bla mihpat. O Jisu, bla ïap bad bla mihpat. O u syiem ki syiem. To ngin ai ka jingthap kti ka jong ngi sha u Jisu ba long uba khraw, ba khraw, ba khraw. Ba shisha ngi mane ïa U Blei ba khraw, ba khraw. U Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. Haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Ngeit skhem ba U Trai u don ei ei ban kren ïa ngi kane ka khyllipmat. Amen. Nga shim ruh ïa kane ka kabu ban pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka ïing jong U Trai kane ka sngi. Katba ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei, ai ba ka ktien jong U Blei kan kren ïa ngi kane ka por. To ngin leit ban phai sa shisien sha U Trai ha ka jingduwai. Kwah ban duwai ba U Trai un don ryngkat bad ngi kane ka por, khamtam un kren sha ngi. Ngin duwai U Trai un plie ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin ïohi kaei ba U Trai u don ban kren ïa ngi kane ka por. Trai, ngi wan ha khmat jong me. Ainguh ïa me ko Trai namar kane ka khyllipmat ko Trai. Ainguh ko Trai namar kane ka kabu ko Trai kaba me ai ïa nga ban ïasam ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Trai Jisu, plie noh ïa ki jingsngewthuh ki jong ngi ko Trai Blei jong nga Trai. Jingmut jingpyrkhat ki dohnud ki jong ngi ko Trai ngi plie sha me Trai. Kren ïa ngi kane ka sngi ko Trai, ba ngin long ko Trai Blei jong nga Trai kiba la kyrkhu bad ko Trai ngin long ko Trai kiba ngin kohnguh ïa ka ktien kaba me ong ïa ngi ko Trai kane ka sngi. Ngi aiti noh sha me ko Trai. Ïa nga khamtam ko Trai Blei jong nga Trai, nga long tang u tyndong u jong me ko Trai. Kren sha u paidlang u jong me kaei kaba me don ban kren ïa ngi lang ko Trai kane ka por. Ka burom ngi ai sha me. Ha ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai ngi pan. Amen. Amen. Haleluya. Te kane ka por ngin leit ban phai bad nga ban peit na ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth ba ar, ka shithi, 6 lynnong, dkhot kaba 17. Ngin ïa pule ïa kito ki kyntien. Lah ban pyni hangtei. To, nga ngeit phi la ïohi kito. Naba kumta, to ïa mih noh phi na pdeng jong ki, bad to pynïakhlad noh ïa lade phi, ong U Trai. Bad to wat ktah shuh ïa ka jingbymkhuid, ïa ka bymkhuid, te ngan pdiang ïa phi ha lade. Ngan pule biang sa shisien. So ngin ïa pule lang. Naba kumta to ïa mih noh phi na pdeng jong ki, bad to pynïakhlad noh ïa lade phi, ong U Trai. Bad to wat ktah shuh ïa ka bymkhuid, te ngan pdiang ïa phi ha lade. Ngi im ha kine ki pateng mynta, ha kine ki por kiba haba ngi peit sha ka balang bad sha ka pyrthei ban pynïapher ïa ngi, teng teng ka long kaba eh ban pynïapher. Namar u lain uba ngi la draw ban pynïapher hapdeng jong ka balang bad ka pyrthei, u la long uba byrngut byrnget, ym ïohi shuh, ym paw shai uta u lain. Bun hapdeng jong ngi wat la ngi phla ïa U Khrist, hynrei ngi im pat katkum ka rukom, katkum ka pyrkhat pyrdaiñ jong kane ka pyrthei, ki akor, ki aiñ, ki kanun, ki jingthmu, ka rukom im ka jong ngi, ngi im katkum kane ka pyrthei. Nga kren ïa ngi salonsar. Bad don ki por kiba nga sngew ban ong ba kum ka balang ne kum ki khun Khristan, ngi pyrshang ba ngin, khnang ba ngin ïa ong kumno, ba ngin ïa blend bha, ba ngin ïa kham pynithuh bha ïa lade da kata ka jingthmu kaba ngi ju ong ba ngin wanlam ïa ki sha U Trai, ngi donkam ban adopt lane ban shim, ban pyndonkam ïa ki rukom jong ka pyrthei. Bad kata ka dei kaba nga sngew ha kane ka khyllipmat, ha kane ka sngi, U Blei u kwah ban kren kyrpang ïa ngi iwei pa iwei. Bad ïa kito kiba sngap ïa kane ka khubor, lyngba YouTube. Kwah ban kren lang ïa ngi baroh ba kum ki khun Khristan ngi don ïa ka bynta kaba pher. Ka kum kane ka jinglong, ka jingkhot ka jong U Blei ka dang ïai sawa jam haduh mynta lyngba kane ka dkhot kaba U Blei u la kren ïa ngi. To ïa mih noh phi na pdeng jong ki bad to pynïakhlad noh ïalade na ki. Kaei kaba nga kwah ban kren kane ka sngi, nga la ai kyrteng ïa ka mih noh bad pynïakhlad. Come out and be separate. Mih noh bad pynïakhlad. Kaei kane? Kane ka dei ka hukum kaba kam dei tang ka suggestion, kam dei tang ka jingai jingmut. U Paul haba u kren ïa kane ka kyntien, khamtam sha ki dkhot jong ka balang hapoh Korinth, u kren lang ïa ngi baroh. Bad u hukum, ka long ka hukum, ka ktien kaba eh. Mih noh bad pynïakhlad ïalade. Nga sngew ban ong ba ha kine ki por, katba nga nang pynkhreh ïa kane ka jingkren ka khubor ba U Trai u kwah ban kren, nga la kwah ban kyndat na kane. Nga la mut ban kren ïa kiwei pat ki jingkren. Hynrei ka ban shiban ïa nga ban ong ïa kane. Namar kham bun sien ngi kwah ban ïohsngew tang ki khubor kiba pynsngewtynnat ïa ngi. Hynrei ka la dei ka sngi ka por ïa ngi ba kum ki khun ki jong U Blei ngi dei ban kren ïa ka khubor kaba U Blei u ai ïa ngi. Wat la bun sien lehse ka lah ban long kaba eh, hynrei ka long kaba donkam pat ïa ngi. To mih noh, to ïa mih noh phi na pdeng jong ki bad to pynïakhlad noh ïalade phi. Kane ka hukum kam dei tang ka jinghikai ha ka Testament Barim. Hooid, Isaïah 52 lynnong dkhot kaba 11, u Paul u shim na kata. Hynrei ka dei ruh ka rukom lane ka hukum ha ka Testament kaba thymmai, ka dang ïai sawa wat ha ka Testament kaba thymmai. Na ka bynta uwei pa uwei uba ngeit, uba kwah ïa ka jingïajan bad U Blei bad ka jingtreikam lane ka jingpyntreikam ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. To ngin ïa peit mynta ka mut aïu ka jingpynïakhlad. Ka mut aïu ka jingpynïakhlad? Ha ka Baibl, ka jingpynïakhlad ka mut ka jingpynkyrpang na ka bynta U Blei bad ngi pynkyrpang ïalade, lane ngi pynïakhlad ïalade na ka pop. Ngi pynkyrpang ïalade na ka bynta U Blei bad ngi pynïakhlad ïalade, lane ngi pynkyrpang ïalade na ka pop. Kane ka kyntien ka kit jingmut bha ha kata kaba ngi ong ka jingpynkyntang, ka jingkhuid bad ka jingaiti lut. Ka jingpynïakhlad ka long ka phang pdeng jong ka khubor jong ka jingkhuid ha ka Baibl. Ka jingpynkyntang. Bad lehse haba ngi kren shaphang ka jingpynkyntang, bun na pdeng jong ngi ngi kham eh ban shim ïa ka. Haba ngi ong shaphang ka jingkhuid lei lei, ngi kham eh ban shim ïa ka. Hynrei ka long pat kaba donkam. Haba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, nga kren khamtam ïa ngi kiba la tip ïa U Trai Jisu, ka dei ka khubor kaba donkam. Bad ka ktien jong U Blei ruh ka ong ka bynta kawei ba khlem ka jingkhuid ngim lah ban ïohi ïa U Blei. U Blei u long uba khuid. Namar ba u long uba tang ma u hi bad uba kyrpang bak la bak. U Blei u long uba kyrpang bak la bak. U Blei u long unique, ha ka phareng ïong. Unique. Bad U Blei u long uba khuid. Kaei ka jinglong ka jong U Blei? Kaei ka jinglong ka jong U Blei? U Blei u long uba khuid. Nga kynmaw ha kawei ka sien ba i apostol i ai ka nuksa shaphang ka jingkhuid ka jong U Blei. Ba kumno katba i dang ïaid na ka plane bad i peit sha kito ki lum, lum thah. Haba i ïohi ki lum thah ha ka jingshat jong ka sngi, ka phalang, ka phyrnai, wat haduh ba shi khyllipmat Hynrei la dep peit ïa ka i long kumba bria, ym ïohi shuh balei ba ka la phyrnai palat. Kato ka dei tang u lum. Ka jingshad jong ka sngi ha kito ka ïa ha u lum thah. Katno tam ka jingkhuid jong U Blei. Ngim lah ban ïeng. Ngim lah ban ïeng ha ka jingkhuid ka jong U Blei. Ka jingkhuid ba kyrpang ka jong U Blei. Exodus 15 lynnong dkhot kaba 11. Exodus 15 lynnong dkhot kaba 11. Uei uba kat ma me, A Trai, hapdeng ki blei? Uei uba kat ma me uba tyngshaiñ ha ka jingkhuid? Kaei kaba ïohi apostol ha kito ki lum thah? Uba tyngshaiñ ha ka jingkhuid. Ka jingkhuid ka jong U Blei ka dei kaba tyngshaiñ, ka jingkhuid jong U Blei ka dei kaba tang ma u hi u don, u bat ïa kata ka jinglong jong ka jingkhuid. Isaïah 40 dkhot kaba 25. Isaïah 40 dkhot kaba 25. Bad no te phin pynïasyriem ïa nga ba ngan long uba ïa mar ryngkat, ong uta uba khuid. Ym don uba ïa ryngkat bad U Blei. Ym don ba lah ban pynïa ryngkat bad U Blei. U long uba kyrpang tang ma u hi na ki jingthaw baroh. U long ma u uba kyrpang duh U Blei. Bad ha kata ka jinglong ka jong U Blei, ka jinglong kaba khuid, la khot ruh ïa ngi ki bangeit ban pynpaw ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. La khot ïa phi bad ïa nga ban pynpaw ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei. Amen. Ym dei ba khot ïa ngi ba ngin shu, kumba don mano mano ba ong nongïalap ba ngin shu ïalehkai marbul. Em. Hynrei ba ngin pynpaw ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. Amen. Ban pynpaw. Believers are called to reflect God's holiness. Ban pynpaw noh ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei. Leviticus 20, dkhot kaba 26 ka ong kumno: Phin long kiba khuid ïa nga, naba ma nga U Trai nga long uba khuid. Bad nga la pynkyrpang ïa phi na ki jaitbynriew ïa kaban long ki jong nga hi. U Blei u ong kumta. U ong kumno? Phin long kiba khuid ïa nga. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingthrang ka jong U Blei na ngi. Ka jingangnud ka jong U Blei na ngi ba ngin long kumno? Ba ngin long kiba khuid. Naba ma nga U Trai nga long uba khuid. Phi kynmaw haba U Blei u la thaw ïa u briew, u ong to ngin ïa thaw ïa u briew ha kaei? Ha ka dur jong nga hi. Kaei ka dur ka jong U Blei? Ka jingkhuid. Ka dur ka jong U Blei u long uba khuid. Amen. Kumta ma ngi ruh ngi dei ban kup ïa kane ka jinglong, ka jinglong kaba khuid. Ka shithi jong u Petros kaba nyngkong, dkhot kaba 2, lynnong kaba 2, dkhot kaba 9, ka ong kumno: Hynrei ma phi, phi long ka kynja ba la jied, ka jinglong lyngdoh ba kynja syiem, ka jaitbynriew kaba khuid. Kaba kren shaphang jong ngi, shaphang jong phi bad shaphang jong nga. Ma ngi, ngi long kita ki kynja ba la jied, ka jinglong lyngdoh ba kynja syiem, ka jaitbynriew ba khuid. Amen. Ma phi, ma nga, ngi long ka jaitbynriew kaba khuid. Haleluia. Ngi long ka jaitbynriew kaba khuid. U Blei u la pynlong khuid ïa nga bad ïa phi. Namar kata, ka jingpynïakhlad kam dei tang ka jingkiar na ki briew, hynrei ka dei ka jingaiti lut ha U Blei. Haba ngi kren shaphang ka jingpynïakhlad, ym dei ba ngi khlad na ki briew, ym dei ba ngi kiar na ki briew, hynrei ka kren bha shaphang ka jingaiti lut jong ngi sha U Blei. Amen. Ka kren bha shaphang ka jingaiti lut jong ngi sha U Blei. Te haban batai lyngkot ïa kane ka jingpynïakhlad ka long kumne. Ka jingpynïakhlad ka long ka jingjied kaba la thmu lypa ban im kyrpang na ka bynta jong U Blei. Da kaba kyntait ïa baroh ki jingpynbor jong ka pop, bad ban ïeng, bad ban ïaineh skhem da la ka dohnud baroh ban mane syiem tang ïa U Jisu Khrist. Ngan ong biang. Ka jingpynïakhlad ka long ka jingjied kaba ngi la thmu lypa ban im kyrpang na ka bynta jong U Blei. Da kaba kyntait ïa baroh ki jingpynbor, ka mut ki jingpynshoi, ki influences, ki jingring jingpah jong ka pop. Bad ban ïaineh skhem da la ka dohnud baroh ban mane syiem tang ïa U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingmut jong ka jingpynïakhlad lane ka jingpynkyrpang ka jong ngi sha U Blei. Ngan ong da ka English. Separation is the deliberate act of living distinctively for God by rejecting sinful influences and maintaining wholehearted allegiance to Jesus Christ. Ngin ïa peit khyndiat ïa kaei kaba u Paul haba u ong ha kane ka khyllipmat, u ong ïa kane ka kyntien ba phin ïa mih noh. U kren shano? U kren sha ka balang ha Korinth. U kren sha ka balang ha Korinth. Ban sngewthuh ïa kane ka hukum u Paul, ngi donkam ban sngewthuh khyndiat ïa ka jinglong jong ka balang Korinth, ha Korinth. Ka Korinth, ngi kren shaphang ka nongbah shuwa. Ka long kawei na ki nongbah kaba khlem akor tam ha kito ki por ha ka hima Rom. Shibun ki jingleh kiba sniew. Ka Korinth ka thew ïa kata. Ki bun ki temple bad ki jingmane blei thaw kiba bun la sahtah ïa ka nongbah baroh. Kat shaba phai phi i ïa kine ki ong ki pagan temple lane ki temple kiba mane blei thaw. Ki bun ki kynhun seng khaïi, ki jingpynlong, ki jingkhawai bad ki jingleh niam ïa ki blei thaw jong ki ha kine ki temple. Ka jingleh nuti ha ki temple ka long kaba jyllei haduh katta katta. Ka jingmane blei thaw bad ka jingsniew ha ka akor bad ka burom jong ki briew kaba la paw bha. Kata ka dei ka jinglong jong Korinth. Te haba ngi im ngi phai sha ka juk jong ngi mynta, nga sngew ba ngim ïapher na kane ka balang ha Korinth. Ai nguh ïa U Trai, ngi kum ki khun ki jong U Blei, ngim da kwah than ban da tip shaphang ka jingsniew. Ngim da kwah than ban da tih jylliew ïa kiei kiei ki jingsniew. Hynrei lada ngi tip shaphang ka jinglong jingim jong ka nongbah, wat ka nongbah jong ngi, kiei kiei kiba sniew ki jia ha kane ka nongbah. Ki bun kiei kiei kiba jia, kiba lehse ngim kwah ban da tip bha. Ka bha ba ngin ym tip bha. Ai nguh ïa U Trai, hynrei ka jingbun, ka jingshlei, ka jingkynroi jong ka jingsniew ka long kaba bun pat ha kane ka nongbah. Te ha kum kata ka por, u Paul u maham tyngeh ïa kane ka balang hapoh Korinth. 2 Korinth 6, dkhot kaba 14, ka ong kumne. Na kito ki dkhot kiba nga shu shim katto katne, ki lah ban peit hangtei. To wat long phi ki para ba kit lyngkor lem bad ki bym ngeit. Hangto ka ong, ki don ki bynta peit, phi lah, ngi lah ban pule lut baroh kine ki dkhot. To wat long phi ki para ba kit lyngkor lem bad ki bym ngeit, namar ka hok ka don ka jingïalok aïu bad ka bym hok, bad ka jingshai ka don ka jingïasyllok aïu bad ka jingdum. Ïa shuh. Bad u Khrist u don ka jingïadei aïu bad u Belial, lane u bangeit u don bynta aïu bad u bym ngeit. Hangne u Paul u kylli kine ki jingkylli. U kylli kine ki jingkylli bad u pynïapher ba ka don ka jingïapher. Kam dei kumjuh, kam long kumjuh, ka don ka jingpynïapher, ka hok bad ka jingbymhok, ka jingshai bad ka jingdum, u Khrist bad u Belial. Belial ka mut ka thew ïa u Soitan. U bangeit bad u bym ngeit. Ka temple jong U Blei bad ki blei thaw. Ka don ka jingïapher. Lada ngi ngim sngewthuh ba ka don ka jingïapher, ngim tip haei ngi don. Ngim tip hangno ngi don. Bad ka long kaba ma ïa ngi ki khun ki jong U Blei lada ngim tip hangno ngi don. Lada ngim tip ïa lade ngi long kumno. Na kata ka daw kane ka long ka sngi kaba U Blei u kwah ban kren lang ïa ngi baroh ban sngewthuh shai kaba ha ka hima ka jong U Blei ka don ka hok bad ka jingbymhok. Ka don ka jingshai bad ka jingdum. Ka don U Khrist bad u Soitan. Ka don u bangeit bad u bym ngeit. Ka don ka temple U Blei bad ka temple jong ki blei thaw. Ka don kita kiei kiei baroh. Nangta u pynkut kumne u ong, namar kata to mih noh na pdeng jong ki bad to pynïakhlad noh ïa lade phi. Kata ka dei ka jingpynkut ka jong u Paul haba u pyni ïa kane. U ong kumno? U ong, namar kata to mih noh na pdeng jong ki bad to pynïakhlad noh ïa lade phi. U Paul u shim na ka Isaïah 52 lynnong dkhot kaba 11, ha kaba U Blei u la hukum ïa kiba la shah ring mraw ha kato ka por ban mih na Babilon, ban mih noh na ka jingbymkhuid bad ban kit ïa ki khiew ki jong U Blei ha ka jingkhuid. Ha kato ka por U Blei u hukum ïa kita kiba la shah ring mraw sha ri Babilon, u ong, mih noh na ka, mih noh na ka bad rah noh ïa kito ki khiew kiba khuid kiba pyndonkam ha temple, rah ïa ki. Kumba U Blei u hukum ïa ki khun Israel ban mih noh na Babilon, kumta ïa ngi ruh ha kane ka sngi U Blei u kwah ban hukum ïa kajuh ka jinghukum ba ngin mih noh na ri Babilon. Kaei kata ka Babilon ngin sa ïa peit. Kumba ki Israel ki la ïehnoh ïa ka Babilon, kumta ki bangeit ruh ki dei ban ïehnoh ïa ka Babilon ba kynja mynsiem, kaba thew ïa ka jingim ha ka pop. La pynïasyriem barabor ïa ka Babilon bad ka jingim kaba pop. Amen. La ju pynïasyriem ïa ka Babilon kum ka jingim kaba pop. To ngin ïa peit mynta, kham bniah, kham jylliew, iwei pa iwei kyntien ngin ïa pyrshang ban peit ïa kane ka 2 Korinth 6 dkhot ba 17. Namar kata, ka kyntien ba nyngkong, namar kata, kane ka kyntien namar kata ka pynïasoh ïa ka hukum bad ka jingshisha kaba la paw hashwa. Ka hukum kaba U Blei u la hukum, mih noh. Namar kata. Kaei kata? 2 Korinth 6:16. 2 Korinth 6:16 ka ong kumno? Namar ngi long ka ïing U Blei uba im. Kumba U Blei u la ong, ngi long ka ïing U Blei uba im. Ma phi bad ma nga ngi long ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi long ka ïing ka jong U Blei. Ngi long kaei? Ka ïing ka jong U Blei. U Blei u la thaw da la ki jong ki kti ïa phi bad ïa nga. Namar ba U Blei u im ha ngi, ka jingkhuid ka la long kaba donkam ba ngin don. Amen. Namar ba U Blei u im ha phi bad ha nga, kumta automatically ngi dei ban don ka jingkhuid. Ngim lah, there is no choice hangne. Kam dei ka jingjied jong phi bad jong nga ba ngin im khuid. Kynmaw ïa kata. Bun lehse ngi shait ong ba ngi lah ban jied ban im khuid ne ban im bym khuid. Hynrei ha kane ka sngi nga kwah ban ïathuh lang ïa ngi baroh, namar ba ngi long ka ïing ka jong U Blei, namar ba ngi long ka temple ka jong U Blei, namar ba U Blei u don ha ngi, U Blei uba khuid, kumta ma ngi ruh ngim lah ban jied, ngi dei ban long kiba khuid. Amen. Phi lah ban ong bad nga, amen? Ngam ïohsngew. Phi lah ban ong bad nga, amen? Ka mut phi kubur ïa ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Ka mut lada U Blei u im hapoh jong nga, ba lada ngi ong ba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngim lah ban jied ban ong, oh, ngin jied ban im khuid. Em, ngi dei ban im khuid. Haleluya. Ngi dei ban im khuid. There is no choice but to live holy life. Because God who is holy lives inside of us. We are his dwelling place. We are God's temple. Hallelujah. Ka jingpynithuh ka wan shuwa ïa ka jinglong ka jong ngi. Ka mut ynda la pynithuh ïa ngi ba ngi dei ki khun jong U Blei, ngi sa paw ka jinglong kum ki khun ki jong U Blei. U Blei um ong, to pynïakhlad ïa lade khnang ba phin long ka temple, ka ïing, ka jaka shong jong nga. Sngap bha. To pynïakhlad ïa lade khnang ba phin long ka temple ne ka jaka shong ka jong U Blei. U Blei um ong kumta. Hynrei u ong, phi long ka temple, ka ïing, ka jaka shong jong nga, namar kata to long khuid. Amen. Phi sngewthuh ïa kata? Ngan ong biang, ka long kaba donkam kane. To pynïakhlad ïa, U Blei um ong, to pynïakhlad ïa lade khnang ba phin long ka temple, ka ïing, ka jaka shong jong nga. Hynrei U Blei u ong kumno? Phi long ka temple, ka ïing ka jong nga, ka jaka shong ka jong nga. Namar kata to long khuid. Amen. Namar ba U Blei u shong hangne. Ngi shait duwai kito ki jingrwai. Ha jingdon jong me long ka bneng ïa nga. Ym dei ne? Jingdon jong me long ka bneng ïa nga. Lada U Blei u shong ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban im khuid. Amen. Haleluia. Nai ka nuksa. U khun syiem um ju long syiem da kaba leh syiem, da kaba ak syiem. Em, u leh kum u syiem namar ba u la long syiem lypa. La kha ïa u kum u syiem, na kata ka daw u leh syiem. Dei ne em? Kumjuh ruh ki bangeit ki im khuid namar ki la long lypa ki jong U Blei. Haleluia. Namar ba ngi la long ki jong U Blei, namar ba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, na kata ka daw ngi im khuid. Amen. Haleluia. To ngin ïaid shakhmat shuh shuh. Kaba ar, ka bynta ka dkhot mynta. To ïa mih noh phi na pdeng jong ki. To ïa mih noh phi na pdeng jong ki. Kane ka kyntien ka mut ka jingkut jingmut kaba skhem ban pyndkut shisyndon ïa ka jingïadei ne ka jingïateh lok bad ka pop. To mih noh, to ïa mih noh phi na pdeng jong ki. Kane ka kyntien ka kit jingmut ban ong ba ngi kut jingmut skhem ban pyndkut noh shisyndon ïa ka jingïadei jong ngi bad ka pop. Ngi kut jingmut ban mih na ka. Ka sawa ha kaba u Abraham u mih noh na Ur. Ka jingmih ki khun Israel na ri Egypt. Haba ki mih na ri Egypt, ki bangeit kiba mih noh na ka hima jong ka jingdum. U Jisu phi kynmaw u ong, haba ngi la pdiang ïa u Jisu, haba u Jisu u don ha ngi, ïa ngi la pynkynriah noh na ka hima jong ka jingdum sha ka hima jong ka jingshai, na ka jingïap sha ka jingim, na ka jingdum sha ka jingshai. Ka don beit ka jingïapher, ka don beit ka jingïapher. Kam don ka lain kaba hapdeng. Ngim lah ban long hapdeng. Ngi dei ban long kiba khuid lane kiba ym khuid. Ngi dei ban long kiba ha ka jingdum lane ha ka jingshai. Ym don middle ground, ym don middle path. Ngi dei ban long ha kine ki artylli jaka. Kane ka hukum ka mut ïa kano kano ka mut ïa kano kano ka, sorry. Kane ka hukum ka mut ïa ka jingpynkynriah jaka mo. Ka mut ïa ka jingpynkynriah jaka. Hynrei ka mut ka thew ïa ka jinglong mynsiem. Haba ngi mih na ka pop, ka mut ngi mih na kata ka jinglong lane ka jingleh pop. U Jisu hukum, lane u Jisu um ju hukum ïa ki bangeit ban mih noh na ka pyrthei. Phi kynmaw Ïoannis 17 lynnong dkhot kaba 15, u ong ngam duwai ba men shim noh ïa ki na kata ka pyrthei. U Jisu u sngewthuh ba ngi im ha kane ka pyrthei ban long kiba khuid, ban im ka jingim kaba khuid, kam mut ba ngi mih noh na kane ka pyrthei, Ngin leit sha kita ki lum ba ka shang, ngin shong hangto khlem ïakynduh ïano ïano, em, kam dei kumta. Ha ka imlang ka sahlang ngi dei ban don lang. Bad hangta ngi dei ban pynpaw ïa kata ka jinglong khuid ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Amen. Ka lah ban long ban sngewthuh ïa kane, hooid ngi don ha ka pyrthei hynrei ngim dei ka jong ka pyrthei. Kumba ka lieng ka lah ban per ha um, ha sla um, ha um. Kumba ka lieng ka don ha um, hynrei ka um kam don ha ka lieng. Lada don ka um ha ka lieng, jia aïu? Ngam jyllop, ïap. Ba ngeit u long kumta. Lada ngi don ha ka pyrthei, hynrei lada ka pyrthei ka don ha u, u ngam jyllop, u ïap ha kata ka pyrthei. Kaba pynpaw ïa ka dur jong ka pop. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Ngi dei ban sngewthuh shai kdar ïa kane ka bynta. Kaba lai, ki kyntien. To pynïakhlad noh ïa lade phi. Be separate. To pynïakhlad noh ïa lade phi. Ïa kine ki kyntien pat, to pynïakhlad noh ïa lade phi, ka mut ba la buh kyrpang. Lah ban sngewthuh kum ba la buh kyrpang na bynta kano kano ka jingthmu kaba kyrpang. Ki don kiei kiei kiba ngi shait buh kyrpang. Ym dei ne em? Pat ïa ki jaiñ kiba ngi ju phong, ngim ju phong man ka sngi. Kane ka suit jong nga ngam ju phong man ka sngi. Ngam ju phong haba nga treikam, treikam kper ne treikam kano kano ka sait kali ne kumne. Ngam ju phong ïa kine. Kine ki dei kiba la buh kyrpang ban phong kum ha kane ka sngi mynta. Ym dei, te kata, pynïakhlad noh ïa lade, ka thew ruh ïa kata ba ngi la buh kyrpang. La pynkyrpang ïa ka jingim jong ngi. Ngi pynkyrpang, ngi buh kyrpang ïa ka jingim jong ngi ban pynïakhlad noh na kiei kiei ki bym dei ki jong U Blei. Ngi buh kyrpang. Deuteronomi 7 dkhot kaba 6 ka ong, naba me long u paidlang ba kyntang ïa U Trai, ïa uba U Blei jong me. Me long u paidlang ba kyntang. Ngi long ki paidlang kiba kyntang ki jong U Blei. Amen. Kum ki Khristan, kum kita kiba la ngeit ha U Trai Jisu, ngi long ki jaitbynriew kaba la jied, a chosen people. Ngi long kita ki jinglong lyngdoh ba kynja syiem, royal priesthood, bad ka jaitbynriew bakhuid, a holy nation. Ngi long kita kiba U Blei u la pynkyrpang ïa ngi bad u la set ïa ngi, set apart ïa ngi ba ngi long kumta. Kata ka dei ka jingpynithuh na ka liang jong U Blei ïa ngi, ïa nga bad ïa phi. Ngi don ïa kata ka jingpynithuh. Kaei ba kane ka jingpynkyrpang lane kaei ba kane ka jingpynïakhlad ka kynthup pat? Kaei kata? Ngin ïa peit katto katne. Ka jingpynïakhlad ka kynthup ïa kine. Ngi don ki akor, ki rukom im kiba kham pher. Ngi don ki kamram kiba kham pher. Ha ka English ngi lah ban ong priorities, ki jingbuh beit buh ryntih ha ka jingim jong ngi kiba kham pher. Ki ktien ithliet kiba ngi kren ki pher. Ka rukom im kaba ngi im ka pher. Haba ngi peit, nga ong biang mynne, da kaba shai kdar nga ong, haba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban long kiba pher. Ngim lah ban long kijuh. Haba ki briew ki peit ïa ngi, kam dei da lei lei ruh em ba kin ym lah ban pynïapher ïa ngi. Ka dei ban don ei ei kaba pher ha ngi. Lada kam don kaba pher, ka mut kata ka jingpynïasyriem jong ngi bad ka pyrthei ka long kaba jur, bym ithuh shuh ïa uno uba ngeit bad ïa uno uba ym ngeit. Nga kren khamtam ïa ngi kiba ngeit, la pdiang ïa U Trai Jisu kum U Trai bad Nongpynim jong ngi. Ka dei ban don ka jingpher. Ki akor ki burom, ka rukom kren jong ngi, ka jingpyrkhat pyrdaiñ jong ngi, kumno ngi ïadei bad ki briew, ka pher. Ka dei ban pher bak la bak. Ka dei ban pher bak la bak. Ba lada kam pher, ka mut ka long kaba ma, ngi hap ban wad bha ïa lade. Ka jingkhuid kaba baroh ki lah ban ïohi. Lada ngi ong ngi im ka jingim kaba khuid, ngi ong ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei, ka jingim kaba ngi im na ka bynta U Blei, na ka bynta U Trai Jisu. Ki briew ki dei ban ïohi ïa ka. It should be visible. U Jisu u ong, map ïa. U Jisu u ong ba ïa ka jingshai ym lah ban buhrieh. Ïa ka sharak ym lah ban tap ïa ka. Kan shai. Na lada ngi long ki khun jong ka jingshai, ka jingshai jong phi bad jong nga ka dei ban shai. Amen. Haleluya. Ka dei ban paw tyngkreiñ, ka dei ban paw tyngkreiñ ha ka jingim ka jong ngi. Ki briew ki dei ban ïohi ïa ka jingpher ha ka jingim jong ngi. Nga kwah ban kylli khyndiat, lane phi lah ban kylli lade khyndiat. Haba phi ïakynduh bad ki bahaïing bahasem jong phi, haba phi ïakynduh bad kiba ïatreilang bad phi, haba phi ïakynduh bad ki paralok parajor jong phi, ka mut nga kynthup lang ïa nga. Haba nga don bad ki paralok, haba nga don bad ki bahaïing bahasem, haba nga don ha ka jaka paidbah, haba ym don ba ïohi ïa nga, ym don ba ithuh ïa nga mano mano, hato ka jingim jong nga ka ïalong lang kumjuh kum kane ka pyrthei ne ka pher? Ngin kylli lade ïa kata ka jingkylli. Ngin kylli lade ïa kata ka jingkylli. Shuh shuh phin da peit na kato ka dkhot ba kham shadien ka ong, bad wat ktah shuh ïa ka jingbymkhuid. Bad wat ktah shuh ïa ka jingbymkhuid. Ngi lah ban peit biang ïa kito ka dkhot shuwa. 2 Korinth 6:17. Bynta kaba shadien, bad wat ktah shuh ïa ka jingbymkhuid. Wat ktah shuh ïa ka jingbymkhuid. Ka jingktah ka pyni, hangne haba ong ktah ka mut ym dei tang ba shu ktah mo, kam dei ka jingktah. Hynrei ka jingktah hangne ka mut ka jingshim bynta. Ka jingshim bynta. Ka jingktah ka mut ka jingshim bynta. U Paul um kren tang shaphang ka jingïakynduh met lane ka, ym dei tang kata kaba physically ngi ïakynduh. Shaphang kaba ngi ïakynduh man ka sngi, ka imlang ka sahlang, ngi ïakynduh, ngi tyngkhuh, ngim lah ban leh ei ei mo. Don kiei kiei kiba ngi ïaid lynti syngkien, ngi ïohi kiei kiei, ngi i ki poster, ngi i kiei kiei kiba ngim kwah ban peit, ngi i. Kam dei kum kata, hynrei ka wat ktah ka mut kumno, ka mut wat shim bynta, wat shim bynta bad kita, wat shim bynta. Amen. Wat shim bynta na kita. Nga lah ban ai nuksa ïa phi kumne. To shuwa ïa kata, u Paul haba u kren ïa kane, u ong wat nym ktah, kaba kynthup ïa kiei. Kynthup ïa kine, ka jingleh awria, ka jingmane balei thaw, ka jinghikai ba bakla, ka jingpynbor ban bamsap, ka jingpynbyrngia kaba pop, ka rukom khaïi kaba bymhok. Haba u kren ïa ki nong Korinth, lane kita ki bangeit ha Korinth, u kren ïa kine ki bynta. U kren ba kin kyndiah, lane ba kin pynkyrpang, lane ba kin pynjngai lade na kiei, na kine. Ka jingleh awria, ka jingmane balei thaw, ka jinghikai ba bakla, ka jingpynbor ban bamsap, ka jingpynbyrngia kaba pop. Kita ki entertainment, sinful entertainment, kiba ngi hap ban kyndiah na ki, ngi hap ban pynjngai lade. Nga ai phi kawei ka nuksa. Mynta, kum ïa ka jaiñkup kaba lieh, lane ka jaiñ, ka dress kaba lieh mynta. Kaba lieh kshong. Lehse la mutdur ïa ito iba, ïa i nongleit kurim. Ka dress kaba lieh. Lehse, kan ka lip light kumno kumno. Hato kata, ka jaiñ kaba lieh kan jakhlia, kan bit ngit, namar bym don light. Hooid ne em? Em. Ka jakhlia kumno? Ka jakhlia ka bit ngit, ynda haba la don ka jingïadei bad ka ktieh. Lane kano kano kaba ïong, lane kano kano kaba jakhlia, ba contact, ka mut don ka jingbit ngit hangta. Te kata ka dei ka nuksa, lada mynta ngi im ha ka jingim, lane ka jaka kaba dum, lane ngi im ha kane ka pyrthei kaba dum. Lada ngi la kup ïa kata ka jaiñkup kaba lieh, tang namar ba ka dum, ka kam pynbit ngit ïa ngi. Hynrei, ynda ngi la ktah, ngi la participate, ngi la shim bynta ha kine kiei kiei ki jingleh jong ka pop, hangta ka pynbit ngit ïa ngi. Amen. Bad ka dei kata kaba U Blei u hukum shi hukum ïa ngi, u ong ba ngi hap pynïakhlad ïa lade. Ngi hap pynkyrpang ïa lade. Ngi hap ban mih noh nangta. Ngi hap ban mih noh nangta. Ngim lah da lei lei ruh em ba ngin don ha kata ka bynta. Ngin ym lah da lei lei ruh em. Haleluya. Ngin ym lah ban. Nga kren biang ïa kane ka khubor haba nga kren lehse. Nga sngewbha ban ong ba ngin ym man thait, ngin ym batai ba ngi sngap ïa kane ka khubor. Ba ka long ka khubor jong ka jingmaham ïa ngi iwei pa iwei. Nga sngewbha ban ong haba nga pynkhreh kane, nga la kwah ban kdat na kane ka khubor, hynrei U Blei u kwah ban ong lang ïa ngi baroh hangne. Ngam tip ïano nga shim shuwa ïa lade nyngkong ba U Blei u kwah ban kren thymmai ïa ngi. Don teng teng ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Wat haduh mynta ki don ki jingmut jingpyrkhat kiba influence da ka pyrthei. Kiba ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ngim dei ban don kita ki jingmut jingpyrkhat. Don teng teng ki jingmut jingpyrkhat kiba la suh thied ha ngi, ba la ïaid da ki jinghiar pateng, ki jinghikai ba la hiar pateng ha ngi, kiba ngi bat ïa ki, ngi bat ïa ki, ngi bat ïa ki, ki bym long katkum ka ktien jong U Blei, ki bym pynpaw ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei. Ki dei kiei kiei kiba ngi hap ban mih noh na kita, ngi hap pynïakhlad ïa lade na kita. Na kata ka daw nga sngewbha ban ong ba ka long ka khubor kaba U Blei u kwah ban kren ïa ngi. Ba lada ngi dang don ha kita ki jingmut jingpyrkhat kiba thala, ki jingmut jingpyrkhat kiba jong kane ka pyrthei, wat i kumba ki long kiba biang kiba bha, hynrei kim dei na kata ka thymmei, ka source kaba long U Blei. Ngi lah ban pynïakhleh lane ban ym ithuh ïa kata ka jinglong jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kaei kaba nga kwah ban kren. Ngi hap ban wad ban ïit ïa lade, ban peit thuh ïa lade. Kiei kiba ngi ju leh, kiei ki rukom ki kren ki jong ngi, kiei ki rukom pyrkhat ki jong ngi. Hato ki long from this world system lane hato ki long na kita ki traditions ki jong ngi kiba ngi la ïoh jinghikai pateng la pateng ba ngi dei ban pyrkhat kumta, ngi kum pyrkhat kumta. Hynrei ïa nga bad ïa phi, U Blei u la sei ïa ngi na kum kita ki jingmut jingpyrkhat. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong ba to pynhapoh lane ai ba baroh kita ki jingpyrkhat ki dei ban dem ha ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Amen. Ki dei ban dem ha ka jinghikai ka ktien jong U Blei. To ngin ïa peit khyndiat kaei ka jingpynïakhlad ka dawa, lane ka dawa aïu ba ngin pynïakhlad ïa lade na kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kaba nyngkong, ka jingpynïakhlad na ka pop. Ngi hap ban pynïakhlad ïa lade na ka pop. 2 Korinth 7, khat ba nyngkong. To ngin ïa pynkhuid noh ïa lade na ka jingbit tngit ka doh bad ka mynsiem baroh. Kawei pa kawei ka pop kaba ngi tip bad ngi leh, ngi dei ban kyntait noh shisyndon. Kumno ngin pynïakhlad ïa lade? Kumno ngin pynkyrpang ïa lade sha U Blei? Bad ba ngin pynkyrpang bad ngin pynkynriah ïa lade na ka pop da ka jingpynïakhlad ïa lade na ka pop. Lada ngi sngewthuh ba ki don kiei kiei kiba ngi leh, ngi dang ïai leh, ngi tip ba ka long ka pop, shisyndon ngin pynïakhlad ïa lade na ki. Kaba ar, ka jingpynïakhlad na ka jingïadei ba pynpyut plak, corrupt jong friendship, ka jingïadei. 1 Korinth kaba nyngkong, 15 lynnong, dkhot ba 33 ka ong kumne: Ka jingïasyllok basniew, ki jingïasyllok basniew ki pynpyut plak kein ïa ka akor babha. Ki jingïasyllok basniew ki ïa pynpyut plak kein ïa ka khubor, ïa ka akor babha. Ki jingïadei kiba jan, ki jingïadei ba jan, barabor kynmaw bha, ne la jan than bad no bad no, i kum teng teng ngi kup ïa ka jinglong jong ki. Lada ka dei ba bha ne kaba sniew. Lada ngi la ïalong paralok than bad kino kino ki bym ïaid bad U Trai Jisu, teng teng ka wan ka jinglong jong ki. Lada ngi ïaid bad kiba tip ïa U Blei, ka bat ka long ka jinglong jong ki ka kem ïa ngi. Ka jingmut jong nga ban ong ba ngi hap ban sumar lada ngi don ha ka jingïadei ka bym dei. Nga kwah ban kren wat ïa ki samla kiba don ka jingïadei kaba jan bad no bad no, ki bym pat tip ïa U Trai Jisu. Peit bha ïa kato ka jingkhmih thuh bha ïa kato ka jingïadei jong phi. Hato ka ïalam mo sha kata kaei kaei ka bym pynsngewbha ïa U Blei? Check bha ïa lade. Check. Ka jingpynïakhlad sha U Blei. Barabor haba ngi kren mynta naduh mynne, ka jingpynïakhlad, ka jingpynïakhlad kam da mut eh tang kaei kaei kaba sniew, hynrei hooid ngi la ïakren ïa kito kiba long negative, hynrei kane kaba long positive pat. Ka jingpynïakhlad sha U Blei. Ngi pynïakhlad ïa lade sha U Blei. Kam dei tang kaba long negative, hynrei kaba long positive ruh. Haba ngi pynïakhlad ïa lade sha U Blei, ki long ba long kito ki Nasar, mo? Nasar, naduh ba la kha ki Nasar ha ka Baibl. Kynmaw u Samson u dei uwei na ki Nasar. Shisien ba la kha ïa u, u la pynkynriah noh, la pynkyntait noh ïa ka pop. No sin ha ka jingim jong u. Ki don kiei kiei kiba um bit ban leh. Kum u Nasar um bit ban leh. Ma nga bad ma phi ruh, shisien ba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, nga sngew ban ong ba ngi la long ki Nasar ki jong U Blei. Bad ngi la hap ban pynkyntait noh, lane hap ban, lehse ki briew ki lah ban leh, kiwei kiwei ki lah ban leh, phi lah ban ong balei ngim lah ban leh kumba leh kitai. Em, namar la pynïakhlad ïa phi, la pynïakhlad ïa nga, ngim long kum kitai. Ngi long kiba kyrpang ha khmat jong U Blei. Ngim lah ban leh. Kumba ong biang ïa phi mynne, namar U Blei uba khuid u im ha phi bad ha nga, bad ngi phla ba ngi long ki khun ki jong U Blei. Na kata ka daw ngi dei ban im khuid. Amen. There is no choice. Ngi donkam ban im khuid. Uwei pa uwei uba ngeit u long uba la pynïakhlad na ka bynta ka jingthmu ka jong U Blei. Amen. Uwei pa uwei u para uba ngeit, baroh na pdeng jong ngi kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, kynmaw, la pynïakhlad ïa ngi, la pynkyrpang ïa ngi ban leh ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Don na pdeng jong ngi lehse kim dei ki full time worker. Hynrei wat ju ong ba dei ba ngam dei, ngam don bynta ei ei ban leh ïa ka kam ka jong U Blei. Em, kam long kumta. Shisien ma ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, ka jingthmu ka jong U Blei ka la don ha ka jingim jong phi, bad phi hap ban pyndep ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phi dei ban wad, ban wad bniah na ka ktien ka jong U Blei, kaei ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta jong phi. Shimet shimet phi hap ban wad. Ka dei ka kamram jong ngi ba ngin tip ïa kaei ka jingthmu ka jong U Blei, bad ngin pyndep ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Amen. Ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam, ngi donkam ban leh. Ngi la jan poi sha kaba kut, haba ngi peit kumno pat ngi lah ban pyntreikam ïa kane ka jingpynïakhlad, ïa kane ka jingpynkyrpang ka jong ngi sha U Blei. Kumno ngin pyntreikam ha ka jingim jong ngi? Kumno ngin pyntreikam? Kaba nyngkong, tynjuh ïa ka jingïadei jong ngi. Tynjuh ïa ka jingïadei jong ngi. Ka jingïadei jong ngi bad U Blei ngin tynjuh. Hato ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long kumno? Wat mynta khyllipmat. Kumno kata ka jingïadei jong phi bad U Blei? Kumno ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long? Ka jingïadei jong ngi bad kiwei pat. Ka jingïadei jong ngi bad ki bahaïing bahasem. Ka jingïadei jong ngi bad ki paralok parajor. Ngi kylli ïa lade, hato kane ka jingïadei paralok ka pynjan ïa nga sha U Khrist ne ka pynjngai ïa nga sha U Khrist? Hato kane ka jingpynïadei jong nga ka pyn-ai burom sha U Blei ne ka pynjah burom ïa U Blei? Ngi hap kylli ïa lade. Kaba ar, wad bniah kumno ngi pynbyrngia ïa lade. Wad bniah ha kum kine ki por kiba Hooid ka long ka jingkyrkhu ruh, bad don ka por ka long ka jingtim ruh, nga kren shaphang ki mobile phone ki jong ngi. Ka long ka jingkyrkhu ruh, bad ka long ka jingtim ruh. Ngi hap wad ïa lade, ngi hap kylli ïa lade. Hato kane ka pyndon burom ïa u Khrist ne em? Hato ka jingpyndonkam jong ngi ki mobile, haba ngi leh ïa kiei kiei baroh, ka pyndonkam, ka pyndon burom ne em ïa U Blei? To ngin long kiba khuid ha khmat jong U Blei. Wat ma nga, ma ngi lang baroh, to ngin wad ïa lade. Kumno ngi pynbyrngia ïa lade? Ki don kiei kiei ki jingpynbyrngia ïa lade, kiba ngi pynbyrngia, kibym ai burom sha U Blei satia. Na kum kita ngi hap ban pynkynriah ïa lade, pynkhlad ïa lade, na kum kita. Shisyndon ngi hap ban leh. Hato kiei kiei kiba ngi leh, hato ka pynkhih ne em ïa nga ban im ka jingim kaba khuid sha U Blei? Kita ka jingpynbyrngia jong ngi, lane ka jingpynlut por jong ngi ha kiei kiei, hato ka pynkhih ne em ba ngin im khuid ïa U Blei? Kaba lai. Sngap bha kumno ngi kren. Lehse lada ngi ïohsngew ïa lade kumno ngi kren, bun lehse ngim ju ïohsngew ïa lade kumno ngi kren. Don ki por kiba ha ïing ha sem nga kren ïa ki ktien kiba kum bakla te. Nga kum bakla, nga kum kren. Nga te nga sngew ha ka dohnud jong nga, nga sngew ba la kren ïa kaba dei. Hynrei kiba ïohsngew ki ong em, phi ong skhem mo nga lah ban ai nuksa. Ong, ki wanrah kato ka jaiñ hangne. Jaka ban ong ka jaiñ ong, ki wanrah kato ka khubor hangne. Nga sngew kumta, nga ha lade nga la dei ka jaiñ, nga ka jingmut jong nga dei ka jaiñ. Kite ki wanrah, ki wanrah ka khubor. Balei phi wanrah ka khubor? Phi ong te mynta. Em, nga khlem ong, ong ka jaiñ. Em, phi ong ka khubor. Hangta phi sngewthuh. Ka long kumno? Ngi te ngi sngew ba ngi sngew ngi la kren ïa kaba dei hynrei ngim tip pat de kaei kaba ngi kren. Namar kata, sngap bha kumno ngi kren. Kiei ki kyntien kiba ngi pyndonkam? Ki kyntien kiba long kata kaba kyntiew ïa kiwei ne kaba pyndown ïa kiwei. Kaba pyndon burom ïa U Blei ne kaba pynjah burom ïa U Blei. Peit bha ïa kiei kiba ngi kren, kumno ngi kren. Kaba saw, khmih bniah ïa kiei kiba ngi peit ne ngi sngap. Nga kren biang sha ki mobile phone ki jong ngi, lane ki TV jong ngi, lane kiei kiei kiba ngi ïohi. Kumno, sumar ïa la ki khmat, ki shkor bad ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, sumar. Namar ha ka Salm 101, dkhot kaba 3 ka ong, ngan ym buh ei ei kaba thala ha khmat ki khmat jong nga. Jingrwai Salm ka ong kumno, ngan ym buh ei ei kaba thala ha khmat ki khmat jong nga. Ki bun sien ki khmat ki jong ngi ki dei kiwei kiba sdang shuwa kiei kiei, ka sdang na ki khmat, ngi ïohi kumba long ka im, ka peit ïa u soh ba U Blei u la ong wat nym bam. Ka i, ka mar syn peit ka ong i, i bang bha te u soh. Bun lehse na pdeng jong ngi, ngi sdang shuwa na kaba ïohi bad ka ïalam sha kiei kiei kiba kham triem kham ma. Kaba san, pynthymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi man la ka sngi. Pynthymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Renew our mind daily. Renew, pynthymmai kumno? Da ka ktien jong U Blei. Da kiba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, ngin pynroi ïa kata ka jingïasyllok kaba shimet jong ngi bad U Trai. Ngi puson ïa kiei kiei kaba na ka ktien ka jong U Blei. Kaba hynriew, kaba hynriew, ngin ïaid ha ka bor U Mynsiem Bakhuid. Galatia 5:16 ka ong, to ïaid da U Mynsiem, te kumta phin ym pynpep, phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Ngim lah da ka bor jong ngi, donkam ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban ïaid ha ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Kaei kata ka jingpynkhih, lane ka jingai mynsiem, lane ka jingkyntu kaba khraw tam ïa phi bad ïa nga ba ngin im ka jingim bakhuid ha khmat jong U Blei? Ban im ka jingim kaba la pynïakhlad ïa lade, ba la pynkyrpang sha U Blei. Kaei kata? Kaba kongsan duh, ka dei kaba U Blei u kular ïa ngi, ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Kaei ka dei ban long kata ka jingai mynsiem ïa ngi ba ngin im ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei, jingim kaba khuid? Peit hangto ka ong kumno. Peit biang kato ka dkhot ngin ïa peit kaba 6, 17 biang. Ka juh. Lah ban ïaid kham shakhmat. 18 ka dkhot. Oh, kato. Naba kumta, to ïa mih noh phi na pdeng jong ki, bad to pynïakhlad noh ïa lade phi, ong U Trai. Bad to wat ktah shuh ïa ka bymkhuid. Te ngan pdiang ïa phi ha lade. Kaei kata ka jing, ka motivation ïa ngi? Kaei kata ka jingai mynsiem ïa ngi? Ka dei kane ka kular kaba U Jisu u kular ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Te ngan pdiang ïa phi ha lade. Te ngan pdiang ïa phi ha lade. Ka mut aïu kane? Ka mut aïu kata? Ka dei ka bainong. Ka dei ka bainong kaba U Jisu u kwah ban ai ïa ngi, u ong ynda phi la leh ïa kita baroh, ynda phi la kyndiah ïa lade, ynda phi la pynïakhlad ïa lade, ynda phi la pynkyrpang ïa lade, u ong kumno? Ngan pdiang ïa phi ha lade. Ngan pdiang ïa phi ha lade. Ka bainong jong ka jingim khuid. Kam long tang ba ngin lait na ka jingbishar, kam dei tang ba ngin lait, kam dei ba ngin tieng, kam dei ka jingsheptieng, ba ngin sheptieng, ba ngin lait na ka jingbishar, em. Hynrei kaba kongsan duh ka dei ka presence ka jong U Blei, ka jingdon ka jong U Blei. Mynne nga kren nga ong ïa phi ba uno uno u briew un ym lah ban ïohi ïa U Blei khlem ka jingkhuid. Ka jingkhuid, haba ngi kren shaphang ka jingkhuid, ka dei ka jingpynïakhlad noh ïa lade na ka pop. Dei ka jingpyrkhat, kine ki jingpyrkhat pyrthei. Ka jingpynkyrpang ïa lade sha U Blei. Ka jingaiti lut jong ngi sha U Blei. Kita baroh. Bad ynda ngi la leh ïa kata, u ong ngan pdiang ïa phi ha lade. Ka mut ngin mad ïa kata ka jingdon ka jong U Blei. Khyndiat ngin ïa pyrkhat. Bun na pdeng jong ngi ngim lah ban mad ïa ka jingdon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Lehse ka jingim jong ngi kam long kaba khuid. Ngim mad ïa ka jingdon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngi duwai, ngi duwai, hooid ngi duwai. Ngi kwah ngi thrang, hynrei ka jingim jong ngi pat ngim pynïakhlad ïa lade na ka pyrthei, ngim pynïapher. Ka dei ban don ka jingpynïapher. Ka dei ban don ka jingpynïapher. Haba ngi pynïapher ïa lade, haba U Blei u peit ïa ngi, um tip ïa ka dohnud jong phi bad jong nga. Ta ka dohnud kaba don ïa kata, ka dohnud kaban pynïakhlad ïa lade na kane ka pyrthei, ban pynkyrpang ïa lade sha U Blei, ban kynriah rai maw rai dieng na ka pop. Kita kiei kiei baroh ha khmat jong U Blei ki long kiba donkam. Kumba U Blei ngi ong, u dei U Blei uba khuid bad u im hapoh jong ngi, na kata ka daw ngi im khuid ha khmat jong u. Bad ynda ngi la leh kata, ngin sngewthuh ïa ka jingdon ka jong U Blei. U Blei u wan ban shong bad ngi, amen. U Blei un wan ban fellowship bad ngi. U Blei un wan bad ngin sngewthuh ïa kata ka jingdon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Amen. Kynmaw ïa kane kawei. Ba lada ngim kloi lane ngim kwah ban pynïakhlad ïa lade na kane ka pyrthei bad ki jingpyrkhat jong ka, ki rongphong jong ka, kan sa don pat kawei ka jingpynïakhlad. Kan sa don kawei pat ka jingpynïakhlad kaba U Jisu un pynïakhlad. Mathaios 25 lynnong, dkhot kaba 32 bad 33. Ngi lah ban shu peit ïa kato hynrei ka ong kumne. Bad un pynïakhlad ïa uwei na uwei pat, kumba u nongap langbrot u pynïakhlad ïa ki langbrot na ki blang. Amen. Haba ngi kren shaphang ka jingpynïakhlad, lada ngim pynïakhlad ïa lade na kiei kiei ki bym dei ki jong U Blei, U Blei hi un sa pynïakhlad ïa ngi. Amen. U Blei hi un sa pynïakhlad ïa ngi. Ha kata ka sngi, ka kher ka sngi, hapdeng ki langbrot bad ki blang. Kaei ka jingïapher hapdeng ki langbrot bad ki blang? Ka jingïapher hapdeng ki langbrot bad ki blang ka long tang kane. Kita kiba leh bad kita ki bym leh. Ki langbrot ki dei kita kiba leh ïa ka ktien jong U Blei, kiba ïohsngew bad kiba leh ïa ka ktien jong U Blei. Ki blang ki dei kita kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ki juh ka ktien jong U Blei, hynrei kim leh ïa ka. Tang kata ka jingïapher. Ha kane ka sngi ruh, kata ka jingmaham kaba U Blei u kwah ban ai ïa ngi kum ka balang. Lada ngi la im ka jingim kaba ngi la compromise hangne hangtai, kaba ngi la khublei kti hangne hangtai, kaba ngi la ïa, nga sngew ban ong ba ngi la ïa leh sting ha ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi. Kane ka long ka sngi kaba U Blei u ong ïa ngi, "Come out from among them." Mih noh na pdeng jong ki. To pynïakhlad ïa lade, to pynkyrpang ïa lade, bad wat ktah ïa kano kano kaba sniew, kaba jakhlia. Te ngan sa pdiang ïa phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Amen. To nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kaba kum kane ka por. To ngin phai ïa lade shipor, ngin peit haba ngi duwai lang kane ka por. Ngin peit, ngin wad ïa lade. Ngan wad ïa lade, phi wad ïa lade. U Blei haba u kren, um shu kren tang kumto. Hynrei u kwah ban kren ban pynthymmai ïa ka balang, ban pynkhuid ïa ka balang. Ba haba U Blei u pynkhreh ïa phi bad ïa nga, ka jingwan jong U Trai Jisu ka la jan. U kwah ba ngin long kiba la khreh ha khmat jong u. To ngin ban ïeng lang kane ka por, ngin ai ïa kane ka bynta sha U Trai. Bad haba ngi dem kane ka por, haba ngi dem ban duwai, ïit ïa lade. To ngin ïit ïa lade, ngan ïit ïa lade da ka dohnud kaba sngewrit ha khmat jong U Blei. Ngin wad ïa lade. Ngin wad ïa lade. Kumba nga ong mynne, lada ngi sngewthuh ba ngi dang im actively, habitually, da ka jingmlien, ngi ïai ngop shi ngop ha kajuh shi kajuh ka pop. Kane ka long ka sngi ba ngi hap ban mih na ka. Ngi hap ban mih, ngi hap ban pynïakhlad ïa lade. Lada ngi, ki paralok ki jong nga, ki bahaïing bahasem ki jong nga, ki bahaïingtreilang ki jong nga, ki ïohi ïa nga, nga long kum ma ki hi, ym don jingpher ha ka jingim, ka jingïaid jingïeng jong nga, ki ktien ki thylliej jong nga, ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong nga. Ngi hap ban wad ïa lade, balei ka long kumta? Namar U Blei ka don beit ar kynhun beit. Kita kiba ngeit ki jong U Trai Jisu bad ki bym ngeit ïa U Trai Jisu. Kita kiba im na bynta U Blei bad kita ki bym im na bynta U Blei. Ki langbrot bad ki blang ki don beit. Trai Blei, ngi wan ha khmat jong me. Ngi ainguh Trai ba me kren ïa ngi ko Trai ha kane ka sngi. Trai, nga ainguh Trai shisha ko Trai. Haba ko Trai me ai ïa nga kane ka khubor ko Trai. A Blei jong nga Trai, nga shim da ka jingsngewrit ko Trai ha khmat jong me ko Trai. Namar ko Trai, A Blei jong nga Trai, nga sngewthuh ko Trai ba ko Trai kaba me kren sha ngi ko Trai ha kane ka sngi ko Trai, ka long ban pynbha ïa ngi ko Trai, ban pynkhreh ïa ngi ko Trai, ba ko Trai ban pynïakhlad ïa ngi ko Trai. A Blei shisha ko Trai, na kata ko Trai kaba dei ka jong ka pyrthei, bad na kiei kiei ki jong me, na kiei kiei ki jong Soitan, bad kiei kiei ki jong me Trai. Trai, ba ngin ym ïa kyrsum lang haduh bym ithuh shuh ko Trai ïano ki khun ki jong me ki dei ko Trai. Ha kane ka sngi, kane ka khyllipmat ko Trai, nga duwai, ktah ïa ngi ko Trai, shim ïa ngi ko Trai. Ngi duwai ha khmat jong me ko Trai, pynsngewthuh ïa ngi, pynkynduh ïa ngi ko Trai, ba ngin sngewthuh ïa kaei ka jingim kaba ngi im ko Trai. Haba ngi pynkhreh ïa ka jingwan ka jong me ko Trai, A Blei, ngi duwai, ai bor ïa ngi, ym dei da ka bor ka jong ngi, dei da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïaid da U Mynsiem jong me ko Trai, ba ngin ym pynsngewbha ïa kane ka doh jong ngi, hynrei pynsngewbha ïa kaei kaba me kwah ïa ngi ba ngin leh Trai. Trai, ngi duwai ha kane ka por Trai, ktah ïa ngi ko Trai, A Blei jong nga Trai, ba ngin im jingim ba pynsngewbha ïa me ko Trai. Namar me don hapoh jong ngi, me long U Blei uba khuid, ym don shuh kum ma me, A Blei jong nga Trai. Kumta ngi im ka jingim kaba khuid ko Trai, namar me don hapoh jong ngi ko Trai. Trai Jisu, ngi long ki temple, ki jaka shong ki jong me ko Trai. Bad ko Trai, A Blei jong nga Trai, kumba me, me long uba khuid, me ong ba ngi ruh ngin long kiba khuid. Trai, ngi wan ha kane ka por ko Trai, Trai ngi duwai, men ïarap, men ai bor ngi Trai, ba ngin pynïakhlad ïalade ko Trai na kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ko Trai, ba ngin pynkyrpang ïalade ko Trai sha me ko Trai, ba ngin pynkyrpang ïalade Trai sha kiei kiei ki jong me ko Trai, A Blei jong nga Trai. Ïarap ïa ngi ko Trai, ai bor ïa ngi ko Trai. Bad ha kane ka khyllipmat ko Trai nga duwai ko Trai, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ko Trai, ba haba ngi mih na kane ka jaka Trai, ngin mih da ka jingkyrkhu ka jong me Trai. Ngin mih da kata ka jingthmu ko Trai, ka jingthmu ban im na ka bynta jong me ko Trai. Trai Jisu, ïarap ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Trai, bad pyllait ïa ngi ko Trai. Ai ba ka jingïeit ba jong me U Blei U Kpa, ka jingaiei jong me Trai Jisu, bad ka jingpynshait bor jong me Mynsiem Bakhuid kan don ryngkat bad ngi. U Blei uba khuid lem bad ngi. Im ka jingim ba pynsngewbha ïa me. Kan don ryngkat bad kito ki khuid kyndeng sawdong satlak ka pyrthei kiba khot kyrpad ka kyrteng ka jong me Jisu. Naduh mynta bad sha bym bym jukut ruh. Amen. Amen. Haleluia. Wei ar lai. Haleluia. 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 Blei.